Lengkong nang shop aku aban ai ku boleh try kan ran ku bala iet bet lakar khu yang hadu kat ni hakajing shisha ngaruk ngam klam kmi lenti bakar result jong akan bah hadu kat ni nga expect bangan dan ho top 10 ndai nga klam expect bangan poi ha second rank te hakapor bang akrek kon ningkong ngam da shim serious mo hadu kata ngam da dan kata ka jing thrang ba ong ba ngan pen yo bet hadu top 2 ne top 1 nga ong yela de bang de bandan ha top 10 ndai ngam da dan te kata ka jing thrang ban ong ba hadu banda poi hakane ka kerdan hadin katu ngalapet benya bat ngalapet bah ba kumno hayeng bat school ro kumju kida thrang hadu kata bangan dawan ra kata ka result ka bah kidon kata ka jing kmi lenti ka bakham shijrong nanga te kumta ngala perkhat ba ngala puson bah lada ngam le bah kalong ka e ka ban pen sumusi hayeng bat school ro kumju te kumta kat dang jan ki singa sedang ban pule kot bah no bat ngam da penlut kaya ka por hang ni hang tai tang shulalat ka por khandiat ngalaya le ban penlut be ha ka kon te kumta ka eka kubor ka bang ako aban aish kiwe kalong ningkom nung shop pide ban bu ya kathong lada pidon kathong phila ben hadian kata rengkat bat kathong ka jing trash tom ro ka de ban don lada pi trash tom klampa phila ban khet yo so ubabha ubabang te hadian kata ka consistency ka ba phile ka jo shi ka jo man ka sngi phide ban le ek khandiat mong man pa chisen pule ne last moment pin bam chisen bam andre khandiat man ka sngi lada pi pule phila ben wala pimde ikna iba biang hadu kata banong inong kumno ladi makana average students ru haba pidan kathong kajing trash tom but man kasngi to penlut ikapor jong phia ka kot phinla be